di ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia di ka sanli jana kimat bakong san jong ka khubor. Ki project balabetin ka da ka Asian Development Bank. Kila ya saprang ha Meghalaya ha ka ba marsiteng ladep pura. Ladep penkriak pura ka nong ba Shillong ban rakhi ka lengku singi lak luit ka ba prapo jong ka ri India la sai ka singi. Haka kedam ke Bakli do wan ke Southwest Khasias District haka lempung Meghalaya State Archery Championship arjar arpun Rio. Bat ke kenua ni lek kai football jong ki kena kan thai ki bahapo ka khanyo snam karta na ka school Little Star English Medium Higher Secondary School Eastern West Khasias kan lek mi khmat ek Meghalaya haka lempung ni lek kai ka ban long hanong ba Delhi. Ki khubor ki babnia. Menteri Ketenat Soil and Water Conservation jong ke Sarkar Meghalaya Marquis N. Marak. Ong ba yaki projek bala baiting ka da ke Asian Development Bank kata ke ADB mentah la penteri syat hakeleng ke jela. Bat mentah la jan sanpo na ke sispa jong ke kam la ban pendap pura. Menteri la pentep ba ki babun ni ki projek kilong ki bala pai kemat kerpang sya ka jing tei ki jaka penlang ka jing sina bat maramot ki jaka rut wa bat ha ka ba penkhuj bat penkhi em ki telong Marquis Marak ula ong ru ba ka thong jong ki te ki senjam kalong ban penklan ya ka jing tengkai ya ka bat ban penne ki lat yo na ka benta ki snong ki thau ki jing pen kre na ka benta ki jing rakhi ya ka lengkhu sngi la lu jong kari ki la ya chaprang ha ka rukom ko ba perking ba ha ka ba la pen kre pura ya ka madan pulu na ka benta ki program jing rakhi ki he do jong ga jela ha ka khat santri unai lar ki jing pen kre ki ba kentup ki jing pen khuj ki jing pen riam ya ka ransan ka jing pen bet pen biang ki lat ai jing ya da bat ki we la dep pura na ka benta ka te ki jing rakhi Barok kinang isi mata ki bakentup na duk ki pulit ki sipai bat ki ru ki le ki rehearsal ha ka te lempung bat ki tenat sarkar ki badan benta ki la khmi ya ki jing pen bet pen biang pura ki bakhat do ka jing rakhi ka lengkhu singi lai lu menta usnam ka long halor ka jing da prapo usnam ka jing lai lu jong kari India bat lakmi linti ka jing wan isi menta lang da bun ki pat ba ban penkhi ya ka mensim iri ha ka te lempung rakhi ka ba he du jong kanang ba ki pat ba nong song snong jong kamau hati sen kim yo e kalat jing sakri ha ka kot kha khia ka bala kham pan ba ha ka ba lakmi lingti ba ha ka mau hati Primary Health Center kata ka PHC sen ansadan Dr. MBBS no UMLA ka mau hati uba Charles Marngar ula ong nin ka singi bala penbet ba I doktor iban pet nong pang ha ka te jaka in syong no sen bat in wan bandrung sakakam. Uba marngar ula uru bala ai ya ka siti panjing pensai ne ki doktor ki bam sim na wan ban pendep ela ka kamram kum bala penbet menswa. Uba marngar ula ong ba ka sarkar ka sim khia ban penbiang ki lat ai jing sumar da ka pen klan ya ki jaka sumar PHC ki ba mau hati trai bat maula snai ha ka baula pen pau ka jing kermen ba ki te ki sin jam tri kam jong sarkar kin la ban penbiang ki jing don kam bat ban penti kenaru ba ki pet ba jong ka than kin yo e ka lat ai jing sumar ka ba kila banda yo sisa ya ka jing mentoy bat ka bala ban sanya ki kina school jong ka Government Girls Higher Secondary School kila litjmo ya ka office jong u deputy commissioner jong East Khasias nin kasngi kumshi benta ka sinjam a day in DC office kabalong ka sin litjmo ka ba ar ha ka te ka program kabala le sisien artayo katika sinjam ka aila de kikna school bakin yo I de laki jong kikmat bat sakhi daladi ya ka Jakarta trikam jong ka Borsenshire district batru ya ki rukom trikam jong ka sarkar ki kena school kila yu rung bat jengo ya ka facilitation center ka certificate branch bat ya ka district disaster management authority nalor bakila yu e kendu markman bat ya kren bat u deputy commissioner ka district u Abilash Baranwal ya ka ADC Dali Kharsiyeng bat ya ki assistant commissioner Shanom Sangma bat Chingba Marak kathong jong kate ka program kalong bantay ya ka jing schools kem
bagi kena skul kintip bat yo iya kerkom trikam jong ke sarkar bat ban pensyuriki ban sim yeki kam sakri pat ba. Kani ke kubor kawan sepina ke Akashvani Shillong. Kumbakari ke penkre ban rakhe ya kalengku sengi lak luit ke ba prapo ke jongka ke Akashvani News Shillong kawalam sepi ya ke top ke ba kerpang bala penbenta halor kalama jongkari. Abat sengap ya ke benta ke ba khaddu bangen walam sepi nak ni ke top menta ke sengi. Pila yo sngo le se shepang kumnu ban pen her ne pen I ya ka lama lairong da ka jingburom hatu pitepan ba kumnu de ban le ya ka lama jongkeri shwa ban bread ya ka katkum ka flat ko jongkeri India lada ka lama jongkeri ka jon de ban pinjot pin snew no ya ka baro ka wei ka lama ha ka bari ban ka ba bha e ka long da ka ba thang ne da ka nu ka rukom da ka ba bu hak mat e ya ka jingburom ya ka lama jongkeri lada ka de ka bala shna da ka kon bat ka bala pen her da ki pat ba om de ban bread pathar ya kini ki lama hamadan ya kini de ban bread no ha ki jaka bakerpang da ka ba bu jingmut ru ya ka burom jong ka lama jongkeri. Ketubentan kelalong ketup ke bekerpang halor kalama kari bala pihak haki bun benta ke bala walam sepi da ke Akashvani News Shillong haswa ke jengrakhe ke lengkuk sengi lak luut jongkari. Bentang ini beteng syuk-syuk yaki kubor ki berangsa. Ka Southwest Khasi District kelalong ke district ke bah ha ke kerdan ke bah klik du ha ke lempung yakop set khnam joko jela kata ke Meghalaya State Archery Championship Arhajar Arpun Riu da ka bakalayo arpusan tili takma ha kate ke lempung yakop set khnam ke balai silinter ke belalong ha Sai Center ni hu campus Shillong ki arpusan tili takma ki ba ka Southwest Khasi Hills District kalayo ki kentup ya prateli kita kemakser shibu tili kita kemarupa bat nyu tili kita kemarnong ka East Khasi Hills District lawan baar da ka ba kala job nyutli kita kemaksiar nyutli kita kemarupa bat southli kita kemarnong bat ka bawan ka kedan ka balai ka de ka West Khasi Hills menteri ka tanat sports jong ka jela oba wailat miki shela ubalalong kongsan ha ka jingelang sam kusnam ula ajingero e ka Archery Association of Meghalaya bat ya baro ki kenun e kop ki beresim mentasit rem da ka jing tibet Menteri lo kedau halo ke jing kentiu ke jela ya ka mang tengkana ka benta ka sports batru halo ke jing penkrek ke jela ya ka lempung National Games ka banlong ha Meghalaya house nam Arhajar Arpunyo da ka ba penpau ya ka jing sos kem ha ka ban kentiu syu ya ki kam sports ha ka jela ka kenun ni le kai football ha pedeng ki kena kan thei ka ba ki ba po khanyo snam karta na ka school Little Star English Medium Higher Secondary School East and West Khasi Hills kanle ni khmat ya jela Meghalaya ha ka Suboto Cup International Football Tournament ka ban rebusan ka ban long hanong ba Delhi ha ka khat pratering unailar kate ka kenhun kala syajit hadian bakal job ya ka state level Inter-School Suboto Cup da ka ba penlem ya ka North Liberty Higher Secondary School jongka West Giant Hills the South Goal lakaway ha ka penalty shootout haswa ba ketika kenhun kan mi nak jela ban let sa nong ba Delhi nak liang ka sports and youth affairs kala penlong ya ka program penkup buram menteri ka tanat sports ba wailat miki sela la ai khublei ya ki khot ka kenhun ka babat ya ka nam state champion but ula penpal ke jengkremen bakin yo jingjap ru hanong ba Delhi ka banwan ra ka nam ka buram ya ka jela Meghalaya ka ra jingsai SSSC kalau yuk ra ka nam lakdu kalempong Second Division League Football Tournament Arhajar Arpun Riu hadin bakala penlem ya ka dong ba benter SSSC da shigo lanot ha ka jinge khone ka final ha dom maulum pendeng omyong mairang ha ka si pale katu gani ka kubor klakot ke berawan sepi na ka Akashvani Shillong